Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulah peli perdaya ke Statue of Prosperity ke Balashna da Karenong ke Bajrong Chispa Prapun jong Kanada Prabhu Kempe Gauda ha Bengaluru hne kan opai sngi. Ladaban pinkre na dong syadong nagabenta ka election cha ka yung darbar tauan ka Jilla Himachal Pradesh ka banlong lasya ka sngi. Ka election commission ka lakhang man penlong ya ka nugono ka jing yakran bar ka jing yathu ya ka result hadin ka jing tap vote na du ka khat ar tarek menta ubnai tat hadu ka san tarek lasham banai ha ka bayade bar ka election cha ka yung darbar tauan ka Jilla Himachal Pradesh bat Gujarat. Ka sarkar preng ka lasna ya ka action plan ban kentiu ya ka jing chalan ya ukrai ka sarkar ka don jing thumu ban wanra ya ka jing trai lang jong kinong khayi bat kinong ram ha ki khan ru tali ki yo ka perthai bar ka jing ya kandu lang kinong de nong thien khnang ban kentiu ya ka jing chalan ya ukrai sha ka leng ka perthai. Vice President Kari Jagdeep Dhankar unet yu kejat lai sngi sha Cambodia bane isim benta ha ka Asian India Commemorative Summit bat ka East Asia Summit ka bakhat nyo.